Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ti kanuksa ka long kumni. Kadang gusto video mo kaba lapan o kamde ka video kade tangka dor lani ka frame kanuksa ba peni mo ya kata ka ideology lani ya kata ka kai ka banga nga perkhat hal de simen ba ka kanthei bat katala usyabi bat ubri ti katala klem usyabi penumla raban pli ti kumjo ka kanthei klem chenrang kanumla raban yu khun ti kanuksa kalong kumne ken ba hakajat ben riu jungi namar kata ka video ke batai kumne ya kadur jong usyabi la droh kadur jong ubrio bat ya kadur jong katala la droh kadur jong kabrio niang ba kariti rustur jongi di ba ajak caka kumne ti ban ajak chok pa amlong ngasngu bhawan perkhat namar balai ba hakiwe kiwe kijai ben rio haka perthe pro kawai mo ka perthe chai manta babon hiru ki balalong kristan ni kilas ngu chai kilas ngu thik kum ki kiwe kijai ben rio tang ba ka jabiang dei nang dei jabiang riu klaw balai kita ka jabiang riu klaw ka bangang ong ba ban simjak chu urang ba hane amlong ti nginget pat bangilong kristan ti ka bible ka hikai hi borobor kamsim la hikai khongpong re kamsim la hikai khongpong re ngi namar ba ladengi pulie ya kata ka sithi jong Paulus apostol si Korin kato ka akor mane blai pat ba aru kala pen pau syai ba ukli jong ngi baro ulong ukris bat ukli jong ukris ulong ukpa bat ukli jong kishen rang baro ulong ukris bat ukli jong ukris ulong ukpa wah beneng bat ukli jong kayeng kasem kamut uri ukpa bat ukli jong ka kanthei uri utanga jong ka ti henrei hangne kamut balei bah ka jaj beriu jungi pede ngila long kristan ni khli jak tungi ka dustur ladai krani ka dustur ki ong bo shenrang udon kantong pendroi bat ndala lik beriu ki penlong yu hukum umut tanding ki penlong yu hukum usyakri ki penlong yu hukum umrah bat uklem nam klem buram ra kataro lik pendroi kata ka dustur ti lada phi kiong i jadi ijat benrio tang ba bania dai khndo ko siap kim nut ra bakin tur siap rang kim nut ra namar kiong le ya dali yu ka khndo ko siap de jong kan thei ti bakin simja chale de kim nut kiong i jadi ijat benrio pa ya ki khon katanga la jong ru kim la ban sumar sukir ki sunang be tang ban lik brio sato sato pen armet sato ti kai kan ni ka ba pen perkhat inga kalong be ngam smutu smutau rangai kan ngari tu stor jungi lane kan ngijinget balang jungi asu khongpong khong de ba tien na kan ngadaw nadu ba ngasim hi ka jingki khli ka sinjam nadu ba ka kemi ki khon hi kala ajat yiki khon sanga wat yala der kam sem benut kapan perkhat inga bangale klumar unga ngasnuti namar balai ba kumu brio hi ngadal la jong jong jingduna na kan ngadaw kapan perkhat yang ba kai ke baka kemi kali nei kali na kabenta ka jing bahajunga namar balai ngang hapan pediang ya ka namar ngamla ban im klem maka ngamla ban im klem ki kun ti balai baka ne ka dustur jong kajat pen riu jungi ba kajat kede kan thei ba kai bu shenrang pot bulie ndei ki ong be kabam dei ra sto bar khoj ka khendeu ro ka de jong kan thei kajaj ro de kan thei ki khon ro de jong kan thei ngasong longo bha yala dia nonong ani ta kalong kumni ta kamot la de ong tu dekhar mo tu dekhar bangkali bala khlano te ong kumni ari हम लोग तो लड़का है kamot ni ki shenrang mo tang na mentai tu jing sngob ha basan minit ngikit jing jar serta ka jing im 5 minit ki kamaza zindagi bohor ka saja ngang perkhat ukuran ayo ni dekhar kum tamo ndang la perkhat bah kade jing sisa namar tang yaitu ipor bangi kwa ban pendon kam ya ka ingat saja pat serta ka jing im yala dia
ban ngem tep hiru baka de ne kala juru nei kamut hakan ni kariti dustur jongi kamut kat banang kanang sobiang maka kamut pinang de ujongka bat lada ka kala kentat ipi pila poi shanala nakani ken katau bangang ong ipi ko kun ko bri nyutrap balada ki kun chenrang jo ko bri nyutrap kin yo jat yo khong cheladi wal da manta pimpak pat chemla syai perkat perdan de lada pim pila yo jat yo khong cheladi ki kun ki kti wat ka tengah jong piru ban le klumare pi ka tieng te bakan jai lai lan ro ka tieng te henrei kumbalong menta kamut ka jing bakla ka dinu rong ba hi te namar ba unong kwa sibun ki tengah te nong kwa sibun ki tengah te ti haba sibun ki tengah pila ban yo te sibun ki kentei ru la ban yo te sibun ki khon ru pila ban yo tang ba tang uwei ru ukon umdei te ujong pi bat kata ka tengah ru ko ba pi don sipo ar pongur ru tang ka wei ru ka tengah ba pha kam dei te ka jong pi berkat pai kata te nangla badon ka wei ka tengah ka badai hok bet ka jonga ka ba manu ru kimla man pendon kami ka bat lada ka le baklai kata ru ka hapan mi marwei namar ki khon ki de ki jonga ti balei pim snuthu ya ka e ka bangang kran pi pen san jubor ya ka e banyo nong kibriu bat ya le de pidu nong kata ru pidang yai pen kesan ya kata kemut kani ka long tang ka jing sa pen bi ka rompong bat ka jing ya be ka le er pin yo nong e ye re ko kun cendang ka brin trap pin nom yo nong e re kat lo pinang bur ka dustur kat nang bur ka balang pin nom yo nong e re pin sikut be hanalahi ha ka bakut namar balei ka kan thei borobor ka perkhat be ya ka property lani ya only for money sto tang nak bentak pisa tang nak bentak tengka tang nak bentak ka jing don jing em tang nak bentak ka jing yo long nong kenti henry balei ba kum ki khon chenrang ka bri ni trap teng teng haba ubri una bar uwan ban khai shani ne ka tanga udon sesinong tang ba ulyo yo le ka ba mon ne ka jat bri jungi pi adom pi bitar bha ba kan thei jungi ka le bri do u dekhar ka kan thei kam ju perkhat kai bor khoj ka perkhat bi tang bakan man to simen ka ba pi don jikit khliat nam ta ka jat bri hanrei tang ye ki khon la jong ru phim simla long trai te kan don jing mut ayu kin bangin ne kran pi khi na kam ta khando ka siap kini ki bahe bahan ki di to wari khandau ka siap jong ka jat bri ru ya khandau jong ka kur ki ong khandau ka hima khandau ka khandau raj kumta ki ong tang ba ki di to maki namar ki don ha ka bor phim la ai ki henry le dengi kran sapang ka kamien kam sembat ya kata jing kwa ba pin long trai long kan rat mlong le lewat ma piru pimanjori kata kumbanga ngalong trai ki koni ka tangala jong sto ti halor jong kata ken saka e pat ngangan persmutu ti pi ije ben rio hala er pi dustur pi kala er pi balang pi kala er ka jingi onong kalong jong kiwei pan kamlong ka jong pi simen ti nakani ka dawngan ong ipi haba pi pen bet pen biang lada pi don jikit kli kumbadon manga ngak tip hina dong sedong na du kli du kjan ye ki khon nei ka tanga ngak tip hi manga ti mano ti won musya nga mano won musya pion musya nga o lada ai te chau chenrang kamot pim de shu kasi ya ping ne ya da ka an yang ne ya da ka an hato nga kren hindi hato nga kren pareng nangkong kari ka tien war batai start war yalam bakla naman nalaya de kaan kita ki jing keren nang ang jong pi kem semla sok kau e ru te de halor jong kaneken nan ong ipi to sai no namar bale ka e ka banga ngale ngakam wat ka an ru ka menjori kata namar ngam semla le ben ko ye ki kon ka tanga la jong ngadon ka jikit kri na kani ka daw ngashim ye ki kon ya ka kami ki kon saladi bandri hok ban sumar hok eka banom leben le kho eka ban pelong ya ki khon la jong kita ki khon sim ki khon patcha kade ka nungrim ka jongi ulong pa ke henry pi pada pia ngej dustur pia ngej balang tang ba ka dikit kli phim don te kadon jingmut ayu kata pini ong ijri jet ben riu tang i khon ka tanga la jong ru phim la ban sumar ba phim la ban pikir phim la ban tikir phim la ru ban wara ya ka kata kalawai ya ki kun ki tila jong kanor jimod ayu pin ya keren ijri jet ben rio kanor jimod ayu ba pin ya keren ij balang kanor jimod ayu ba pin ya keren id dustur kanor jimod nemar balai ngan ong ipi ka hok apom ka song ho brio hi sto kat banang ima pratai nemar baru khat ngidi ki brio ngimla aban ong kane ka balat kane ka badai nginom la aban ong kata tang kata kamut ladangi ya da ka an tang ujot siban ai kata karai ba hok ipi ni nga
na kata kata na yalam baklara ini baru khot ki jingelam jong kini balang kristan kalong be tang ban yo mentoy maki ban kejet ya kom siap jongi ki berit baria kam dan iya ida tang katahi dia lada nginget tangi ke bala tho handre ya nga keren ya ke ke bam semla tho te la mano habakunta pi bot ya nga bot hak ta ka jing snowi hap jing mut ko jong pi handre ngam semla kan to ino ro to kerjaan ya nga to bot ya nga khlmong ya ta haba pe ik video jong nga ong pe perkat puson haladehi ya ke balat bret ya ke badai bat nemar bali nga di ubrio bat ikani kai bangang keren khana ngan ong ipi lada kayo jingmut api katakan de ke jingla junga kade ke jingla jung ublei lada nga kum sosi ipi katakan de ke jing bakla ke jung ublei kade bakla junga ubrio pi bade halor jung kata kamut baru khoj ngan ong ipi uksoj ru de hi ubrio bat ublei ru de hi ubrio pi perkat ke babha kata kawan ublei pi perkat ke basniu kata kawan boman na uksoj ukrei pi bade na kata ngon ong ipi haka dur brio bat haka jingle brio bat hakom karkom penbit brio ngon ong ipi ngidan har harukom bat kasyong hanga hapi ken banangin perkat simen namar kumba ublei utawi ubrio ndei kumba ka kemi ka khayengi ka khamaru marwe kumba ka kanthei mo ka khaye ukun ngon ong ipi ka khalong khoi te neu khon ru ndau layap uyap leng khoi namar gini ki jan ki bar khoj ba pi pen ko pi pen klan muslai bar khoj ka to bar khoj ndei rani klan yang pun sum persat ni kato ka tang ka jingit brio handre ka mansing kala de bleng te phi la arban ban ti kum no phin tep ba ngingi la le bha ngingi na yu namar bari bunsin hi ha ka ne ka riti rustur jungi ngang yu ba bunsin dapang da sitom ki kimi ki pa ni balik sim bai dawai la ne sumarah por bai inang im kamut ngim don pisa da imla bam syu kamut ngithet bha ki so apol ngithet ki umso ngithet ye bam se tang ba imla syu ban ban tikane ka tang jingle rompong haka por ba idon kam ba pi pinyaram pim simla don pisa ban yaram nda pila ayap nda itai ba pi ban yaram ha por ba inang ko yang klan nda ila yam kamut ban thiet snyang pi don pisa bani khawai dawai don pisa bani apen i rompong haka perthai don pisa te kum jo ka nuksa ka long kum ni haka por ba ya poi kha poi man ya tho pelut sanpon rupo jar tang ban radap ya tho ni sanpon rupo jar pi pelut ane silak arlak lailak ha ndala de ya tho nang to usen rang de baklam kam kham kamut uhablik ban ra lau ternem lau lengka lau mokiu la ne ban ra la kawat lau star ban lik pam dieng la tho dieng saklau hendrei amdan kano pede kano rem yu to usen rang kamut la de ya tho ude umrau jong to ko brio te bane pat ya ka bafin pelut arak lailak pi mi to akmat juga an la da pi i jo bat ya to ko pisa ba pi lamang ban pelut to jing to ni bale pim ai ki to ki arngut bakin don la ka yeng ka sem la ne kin seng da i business i barit baria kamut kata kam sem lalong ko ba ha ngasu ai kata ngasu pri simple kan uksa nemar ba bonsian ngayu i ba teng ndal ada ya to ru pabun ki ni ki balang kristan nda kita ki arngut ki phet tengah kabron jigit klia ba teng wat kata ka kan theiru kam ju obai ba mo na utanga namar beli na utau tunga jongka ulit beri no shawairu ni ula bani tho yang sai sen pan handrei kitu ki khon jongka kila chusa khon kran dan ni khon rei kamot khlem nong sa tiel la da kitu ki khon ki ba nda la de bi tho la mi ki khon la ngut sangot uto i no bat ulet pat da hoi ka brio ti gini ki khon pat ki don kam em nong sa ti kitu ki khon pat de kim don nong sa shu kamot ki hap ban pep school klem pat dipor bat kane ka kenthei pat ni ban ni ai jing ujor yela utanga ba ule ben yakar kam tre namar ba ide prabalang sto tien na kata kadau ka penkit jinjar pat ya kitu ki khulung banang rin karta kam pat de ban le bela handrei ki penkit ya kalengkor ke bakya ya utu khulung banang rin hatu kam long ko bakla na kane kan kadau ngan ong ipi piakran anya ka bakumnu kata ka anjung pi piakran dustori ka bakumnu kata ka dustor jung pi piakran balang ka bakumnu kata ka balang jung pi hatu klem ukpa scam kanorem hatu klem ukpa la ban bit ban biang hatu klem ukpa kamut don nong da hatu klem ukpa don nong kit langkor ba langkor kadi tang kajing ye be ekler ba tang kajing bit sudah ngan ong ipi pi ki long kbi jong kadaj berdiri jungi pi la sak pen ngop hak dustur pi la sak pen ngop ak balang pi la sak pen ngop hak ta kania jong kinong pen bit brio hanrei lada pisa ba pikit kun rei bat ju ong rekur
wat ju orang dostor wat ju orang balang pi siu sa krau ring rai ko hi halade simian bat kisah babe serta jingim lada gitu ki kun ngan ong ipi ki ba pi pimla ban pikir la ni pimla ban senran kat cabarit bawan ki kun klem kpa hi borobor kim ju donong rim tangkani ko we namar kinom tiang hiru ipi ka kami nakani ka daung balingi sajot nda kila he alasan kamut kila ya chato ki kendu ki perlok ki bakum ni kumtai namar ki kun klem kpa ngan ong ipi kim der ki bos kam nungrim namar kila don lupa katoka mensiam nadu nala yeng ka mensiam alukhi namar bomdan ipa ki khon hi borobor nganong ipi ki don kam bat mei bat pa tanpa ka jaj beri bat ka dustor ka jungi bat kata ka jinget balang jungi kapen long ya ki kenthei ba kin sa marwei bat ki ngomong ki ngohe ki ngomeng namar balei ka dustor ka ong bet ba ka de ka jaj jongka ki khon ki de jaj jongka bat ki ka kur ka jaj de jongka bat ka balang ka ong kumni mo kala hikai ya kini ki kenthe jungi ba ya ban klim ya kabalang bhaba klim ya ubrio kani ka de ka jing hikai jong kabalang hi ti kakur borobor kala hikai ya ka kenthe ba kakur ka jat ban penbit ya ka handre nda ka kit khunrei lai ngut sangut ngang ong takakur ru kampet kampa skur lem re kampen nak perstat lem re ha kata kabalang ru kampet lem re kampen penak perstat lem re kata ka dustur ru kampen pet lem re kampen nak perstat lem re nak ni ka daw piakit tinjar pingat saja de halor jung kani ke nga persungtu ye pi da de kenteni senrang tu shaino perkat perdan namar ngi baro khoj ngi ya be kale er ka jing yo nong kalong jung ki we teng teng tang nak benta jong ka balang tang nak benta jong ka dustur tang nak benta jong ka kur pi ya pari ai ka jing e bat pi klet ka jing e na kata ka daw pi sai jot